Te kito ki paralok ki bym pat nang ban sdang kamai pisa na une u app Fpay. Te peit ïa kane ka video ngan hikai ïa phi kumno ba phin sdang ban kamai pisa ïa une u app Fpay. Te peit ïa kane ka video ngan hikai mynta. Te kaba nyngkong paralok phi dei ban download shuwa ïa u app. Te da phi la ïoh ban download ïa u app te nangta phi dei ban register shuwa. Te hangne kaba nyngkong phi dei ban register shuwa ïa lade. Te hangne kaba nyngkong phi dei ban enter u number phone jong phi bad sa click OTP. Bad nangta phi dei ban pyndap u OTP hangto bad hangne ha enter new password te phi dei ban shna ïa u password jong phi. Bad peit example mynta ngan hikai ïa phi kumno ba phin shna ïa u password. Te ïa u password phi dei ban shna kumne. Te kane ka dei ka nuksa ban phin shna ïa u password. Te hangne harum ruh phi dei ban ai ujuh u password. Te da phi la dep nangta te ïa phi kan sa phah login, te ïa nga te ngam pyni re ka screen. Te phi ka mut phi hap ban login, enter u number phone bad utu u password ba phi la dep shna. Te paralok da ka la mih kumne te phi dei ban claim shuwa ïa kito ki bonus ba ka ai nangne na ka app. Te da phi la dep ban claim ïa kito te kaba nyngkong te phi dei ban click hangne ha UPI. Te nangta phi dei ban click hangne ha add account. Te ïa phi ka mut masen phi click hangne add account ka mut ïa phi kan sa phah shna ïa u pin code. Te phi dei ban shna ïa u pin code, phi dei ban ai hynriew tylli ki number. Te da phi la dep shna ïa u pin code phi dei ban kynmaw bha ïa une u pin code ban klet. Te da ka la mih kumne te phi dei ban download une uwei u MobiKwik bad u Paytm lane u PhonePe. Te ïa kine ka mut phi dei ban download beit nangne. Te ynda phi la dep ban download ïa kine ki ar tylli lane lai tylli shong ka jingpyndonkam ka jong phi. Te nga shu ïathuh ïa phi, phi dei ban pyndonkam u MobiKwik lane PhonePe u Paytm ar tylli lah biang. Te ynda phi la dep ban download te sa install ïa kine ki app bad phi dei ban play, la dep play te phi dei ban link bank account ïa kine ki app ba phi la dep download nangne. Te da phi la dep register ïa kine ki app te click biang hangne ha add account. Te hangne phi dei ban enter ïa utu u pin code ba phi la dep shna. Te da ka la mih kumne te phi dei ban click ïa u MobiKwik. Te peit mynta MobiKwik u la link hangne, te u la long, te nangta click biang hangne add account, te enter biang u pin code. Te bad ïa u Paytm ruh kumjuh. Te peit mynta ka la long. Te paralok da ka la mih online kumne ka mut ki la treh kam kine ki app. Te sa click hangne ha payment, te peit paralok mynta ki la mih kine ki order ba phin buy order kine ba phin ïoh ïa kata ka income. Te kan batai khyndiat hangne. Te kum kane kaba 100 te peit ka la thoh 104 tyngka, te 4 tyngka ka dei ka income. Te kine kiba kham heh kum kaba 500, te 518 ka la plus, te 18 tyngka ka dei ka income ba phin ïoh na kine ki dor. Te da phi thied kine ba kham heh lei te ka income ruh ka kham heh. Te to ngin sdang mynta. Te hashwa ba ngan buy kine ki order te ngan pynshai shuwa ïa phi khyndiat. Te kum kane kaba 200, te lada phi click kane kaba 200 te ka ai ïa phi ban phah siew 200 tam 500 shapoh kan ai mynta. Te peit kum nga mynta te ka phah siew kaba katno, te to ngin ïa peit mynta. Te mynta ngan buy kane kaba 200. Te hangne phi dei ban siew ha u MobiKwik, te click ïa u MobiKwik. Te confirm. Te ai yes. Te peit mynta nga hap siew kane kaba 300. Te da phi la dep kumne te sa plie biang ïa katu ka Fpay. Te nangta phi dei ban ap hangne ïa katu ka pisa ba phi la dep siew, te ap haduh ynda phi la ïoh ïa katu ka pisa hangne. Te peit mynta kane ka pisa ka la mih hangne, te sa click ïa kane ka pisa. Te sa ai jump. Te tang kumto hi paralok te ka la long. Te lada phim sngewthuh te phi lah ban comment ha kane ka video lane phi lah ruh ba phin message ïa nga hapoh WhatsApp. Te ka link ngan sa buh ha kane ka video, sa peit hapoh description. Te ngan sa buh ïa ka link. Te tang kumne hi, khublei shibun, sa like, share bad subscribe. Te khublei shibun.